Sa shisien ha ka por nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist, U Trai U Nongpynim jong ngi. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba sa shisien nga ïoh ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u ong to kren ïa ka ktien, te nga kren ïa ka ktien ka jong u. Ba ka ktien ka jong u ka pynkynmaw, ba ïa ka ïai pynkynmaw ïa kaei kaba u thmu, ïa kaei kaba u plan na ka bynta ka jingim jong ngi uwei pa uwei. Haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kynmaw ïa kane kawei, ngi pule ïa ka ktien jong ka jingïathuhlypa. Te dei hangta bun ki briew ki ong ba ïa kane ka ktien la thoh da u briew. Nga kwah ban ong ïa phi, ym dei u briew uba thoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar haduh 40 ngut kine ki nongthoh em, ki khlem ïakynduh lang ha kajuh ka por ban thoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kine ki nongthoh baroh haba ki thoh, ki thoh tang ïa kawei ka subject, ba kata ka long shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Bad haba ki thoh ruh, ki thoh ïa ka jingïathuhlypa ha kane ka ktien ka jong U Blei. Ba ka jingïathuhlypa ka jia beit thik, ka long beit kumba la ïathuh. Ba kam don ka jingduna hangno hangno, kam don ka jingbakla hangno hangno, namar ba la thoh ïa kane ka ktien ym dei da u briew. Hynrei ba la thoh ïa ka da U Blei, da ka jingpyrsad U Mynsiem Bakhuid ïa kita ki nongthoh. Ba ki la shu thoh la ka thoh, ki khlem tip ïa kaei ba ki thoh, hynrei da ka jingpyrsad Mynsiem, da ka jingbatai ka jong U Mynsiem Bakhuid ki la thoh. Bad haba ki thoh, ki thoh ïa ka jingïathuhlypa. Te dei hangta nga kwah ban kren ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta ïa kane ka ktien jong ka jingïathuhlypa ka jong U Blei. Ka ktien ka jingïathuhlypa ka jong U Blei. Ba U Blei u la ïathuhlypa ïa kaba kut naduh kaba sdang ho. Ba dei hangta ngim dei ban kheiñ sting ïa kaei kaba U Blei u kren ha kane ka ktien. Ha kane ka ktien ngi ïoh ïa ka jingshai, dei hangta ka Salm 119 ka dkhot 105 ka ong, ka ktien jong me ka long kaei, ka long ka sharak ha ki kjat, ka long ka jingshai ha ka lynti ka jong ngi. Te lada ngim don ïa kane ka ktien ngi dang ïaid ha ka jingdum. Ngim tip shaei ngin leit, shano ngin poi, kaei ka bymjukut ka jong ngi. Lane nangno ngi wan bad ïa kaei kaba ngi dei ban leh hangne. Ngim tip ïa kaei kaei ruh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka pynshai ïa ngi, ka pynithuh ïa ngi ba ngi dei kiei. Ka pynithuh ïa ngi ba ngi dei ki nongpop, ka pynithuh ïa ngi ba ngi la dei ban rem, ngi la dei ban kut kata ka jingim ka jong ngi, bad kaba bymjukut jong ngi, ka bainong jong kata ka pop ka dei beit ka jingïap. Ka ktien ka jong U Blei ka pynithuh ïa ngi ba ngi dei kiei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka pynithuh ïa ngi ruh u dei uei U Blei. Bad ïa ka jingïeit ka jong u, katno u la ïeit ïa ngi ki nongpop. Ïa kaba u la ïehnoh wat ïa ka bneng, u la ïehnoh wat ïa kata ka burom Blei ka jong u, ba u wan ban shim ïa kata ka jinglong briew, ha ka jinglong duk, ha ka jinglong bym long ei. Bad naduh ka sngi kha la kha ïa u ha kata i shyngod, ha kata ka samrad. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, U Trai na bynta jong nga jong phi u la ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Bad ha ka sngi ka jingkha ka jong u, mano ba wan? Ki nongap langbrot, kaba mut U Jisu. U wan ym tang na ka bynta kita kiba riewspah, u wan na ka bynta kiba duk na kiba duk tam, na kita kiba rit na kiba rit tam, bad ha ka sngi ka jingkha ka jong u. Hooid, ka Baibl ka ïathuh ba hadien nangta ki la wan sa kita ki riewstad na ri mihngi, ki syiem. Kaba mut hi U Blei haba u pyntip ïa ka khubor ïa ka jingkha ka jong u, ym u pyntip tang ïa kita kiba duk ne tang kiba riewspah, u pyntip lang ïa baroh. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ba U Trai u pynithuh ïa lade ba u u dei uei, ba u la wan sha kane ka pyrthei bad tang kawei ka jingthmu ka jong u, ba kata ka long ba un long ka jingkñia na ka bynta ka pop jong nga bad jong phi. Te dei hangta hadien kata ka jingkñia ka jong u, u pynlong pat ïa ngi kita ki syiem bad ki lyngdoh ki jong u, u pynlong ïa ki khun ki jong u. Te dei hangta haba ngi pule na ka ktien, kumba nga ong ïa phi mynne, ngi ithuh ïa lade ba ngi dei kiei. Ka ktien ka pynithuh U Blei u dei uei. Bad hadien nangta ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi, bad ka pynithuh ïa ngi pat ngi long kiei pat hadien ba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist. Bad ka pynithuh ïa ngi ruh, ka ïathuh ïa ngi ruh ïa shaei ba ngin poi hadien ba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist. Kane ka ktien mynta ka la don da ki hajar snem la dep thoh ïa ka. Bad ka ïathuh ïa kajuh shi kajuh, la ïalap ïa kajuh shi kajuh. Bad la ïalap ruh ïa kata ka sngi kaba khatduh. Namar lada ka jingïathuhlypa kaba nyngkong ka la dep jia, ïa kata ka jingwan ka jong U Jisu, 330 sien nga kwah ban ong ïa phi, la dep ïathuhlypa shaphang U Jisu. Naduh ka sngi kaba un wan sha kane ka pyrthei, ha ita i jaka ban kha ïa u, ha kata ka shnong ban kha ïa u. Bad ïa kata kiei kiei baroh kaban jia hadien nangta la dep ïathuhlypa bin pa bin, thik pa thik, khlem lait. Bad la dep ïathuhlypa ruh ïa kata ka jingwan arsien ka jong u. Te lada kata ka jingwan nyngkong ka jong u ha ka jinglong doh ka la dep jia, haduh ka jingkiew ka jong u ha ka diengphna, haduh kata ka jingshah ïap ka jong u ha ka diengphna, la dep ïathuhlypa, ka jingshah shitom ka jong u la dep ïathuhlypa da ki nongïathuhlypa ha ka Testament kaba rim. Hato kata ka jingwan arsien jong u kan ym jia? Kan jia beit, tang shu long noh ba U Blei u dang ai por kein ïa nga bad ïa phi ba ngin kylla. Te nangta la nang pynsngew, la nang pynsngew ïa kane ka ktien. Bad U Blei u ai por ïa ngi ba ngin phai sha u. Kum ha ka por ka jong u Noah ba U Blei u da warning, U Blei u ong, ngan pynjot ïa kane ka pyrthei da ka um, namar ka jingpyut plak kata ka pyrthei, namar kata ka jingleh pop ka jong ka, namar kata ka jingjyrsih jong kata ka jingjakhlia la sma u tung kata ka pop ha khmat jong U Blei. U Blei u ong ngan pynduh noh, ngan pyndam noh ïa kane ka pateng bynriew, ngan pynkut noh ïa kane ka pateng bynriew da ka um, da ka jingshlei, u ong. Ba u jied ïa u Noah. U Noah u la shem ïa kata ka jingshem isynei, ïa kata ka jingïeit isynei na U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Phin da pule ïa kata na Genesis ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 8, ka ïathuh ïa kata ba u Noah u ïoh ïa kata ka jingïeit isynei na U Blei, ba U Blei u jied ïa u Noah. Bad haba la jied U Blei, u Noah u ïalap ïa kata ka jingïalap, ïa kata ka jingpynjot ba ki briew kin phai, ki briew kin kylla. Ba haduh katno snem phi tip U Blei u ailad ïa ki briew ban kylla? 120 snem. Ka Baibl ka ïathuh 120 snem ba kin kylla. 120 snem U Blei u phah ïa u shakri jong u, u Noah, ba u ïalap ïa kata ka jingpynjot. Nga shu mutdur ha ka sngi kaba nyngkong ki sngew, ki sngew dei tharai. Hynrei katmo u nang ïalap, katmo u nang ïalap, kata ka jingïalap ka jong u ka long mlien. Ne ka gospel kaba ngi ïalap man la ka sngi ka long mlien ne ïa phi? Phi ong, leh ïa u ïalap shi ïalap kata ka jingwai pyrthei, ne kata ka jingkut noh jong kane ka pyrthei, ka jingwan Jisu. Ka la shu long mlien ne ha ki shkor ki jong phi? Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren kan sa jia, kan sa urlong. Kum ha ka por ka jong u Noah ba kine ki briew ki da kheiñ sting, ki da kheiñ kam kai ïa ka jingïalap ka jong u Noah. 120 snem U Blei u ai ïa kata ka por, hynrei ym don nongkheiñ snep ïa kata. Ban la dep kata 120 snem, Noah u kiew ha ka lieng ka jong u. La khang ïa ki jingkhang. Ba la khang ïa kata ka jingkhang bad kumta ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na ka Genesis lynnong ba 7, kane ka dkhot kaba 10 ka ong, ka la jia ruh ba hadien hynñiew sngi kita ki um ka jingshlei ki la long halor ka khyndew. Ka mut hadien hynñiew sngi ba u Noah u la rung hapoh ka ïinglieng, ka la jia kata ka jingshlei, ba ka Baibl ka ong ka long kyndit kata ka jingshlei. Ba ka Baibl ka ïathuh ba ka la bthei kita ki mih pohliew, kita ki um mih pohliew ki la bthei napoh na jrong, la long btheh da ka ktang. Ka long kyndit kyndit ïa ki haduh ba kim lah shuh ban kylla kaba mut, ka ïinglieng ka la khang. Kim lah ban pyrta Blei, kin ym lah ban pyrta kylla kaba mut, ym don jingmut ban pyrta ha kata ka por. Namar la bthei kita ki mih pohliew, kita ki um mih pohliew, na jrong U Blei u theh da ka ktang. Ba dei hangta ki ïap jyllop lut. 120 snem U Blei u ai ka lad ba ki kin kylla, ki kheiñ sting. U Blei u la ai lad ïa ngi mynta la 2000 snem ba ngin kylla. 2000 snem u la ai ïa ngi ka lad ban kylla. Ïoh ba ngi dang kheiñ sting ne kum ha ka por ka jong u Noah. Te nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, wat kheiñ sting ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei haduh mynta u dang khroh. U Blei haduh mynta u dang kren. U dang kren ba u ïai kren lang bad ki shakri ki jong u. Phi sngap ïa kane ka ktien ha kane ka sngi ruh, kam dei ka jingkren jong nga u pastor Bantei, ka dei ka jingkren ka jong U Blei. U Blei u ong, nga ïeit palat ïa phi, ngam kwah ba phi phin jot. Namar kan long kum ha ka por ka jong u Lot ruh. U Blei u la wanrah ïa ka warning lyngba ki shakri ki jong u. Kita ki shnong Sodom Gomorrah ki kheiñ kam kai ïa ka jingïathuh kita ki shakri ki jong U Blei. Ki kheiñ kam kai, wat kita ki pyrsa kurim jong u Lot ruh ki sngew ba ka dei ka kren kai. Ka Baibl ka ïathuh ïa kata. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym kheiñ kam kai lada phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, lada ngi pule Genesis lynnong ba 19, ka dkhot kaba 14 ka ong kumne, kaba kham shirum ka ong: Hynrei ha khmat la ki pyrsa kurim u la imat long kum uba kren biria. Haba u la ong ïa ki pyrsa kurim, ei, to seh, ïa ngi ïa mih noh nangne, U Blei u sa pynjot ka ding. Ka jingkren ka jong u Lot ha khmat kine ki pyrsa, ka i ha ki ka long tang ka jingkren biria, ka jingkren kai. U Blei um ju kren kai ho. Shisien ba u la kren, u la kren. U Blei jong ngi, ka Baibl ka ïathuh ba u dei U Blei uba bha haduh katta katta. Exodus ka ïathuh ïa ngi ka jinglong ka jong U Blei. Ktien jong U Blei ka ong kumne: U Blei uba isynei bad uba ai ei, uba ïaishah slem bad uba kynrei ka jingbha bad ka jingshisha. U Blei jong ngi u dei uei? Uba isynei. Bad u dei ruh uba ai ei, uba ïaishah slem. Bad ka Baibl ka ong, bad uba kynrei ka jingbha bad ka jingshisha. U Trai jong ngi u dei uba isynei, uba ïaishah slem, uba bha bad uba shisha. Wat nym shim kane ka por, kane ka por kaba U Blei u kren kai, hynrei kynmaw ba kane ka dei ka por, ka por kaba U Blei u la isynei. Ka por kaba U Blei u ïaishah slem. U dei uba jemnud, u dei uba bha palat une U Blei. Hynrei ynda la phi la lap ïa ka jingbitar ka jong U Blei, ka long shisha kaba itriem haduh katta katta. Ka Baibl ka ïathuh ba ngim long ban ïalehkai ha khmat jong une U Blei. Ka Baibl ka ong kumne, lada ngi pule na ka shithi sha ki Hebru, kane ka lynnong kaba 10, kane ka dkhot kaba 31, ka ong, ka long kaba itieng ïa kaban hap ha ki kti U Blei uba im. Ka long kaba itieng kaban hap ha ki kti U Blei uba im. Sodom bad Gomorrah U Blei u da thang na ka ding, kim ngeit, ki ingkhong. Ha ka por Noah kim ngeit, ki ñiap jyllop. Sa mynta sa shisien U Blei u ong, nga la rakhe kane ka pyrthei ïa kaba nga ngan thang da ka ding. Bad ka long shisha kaei kaei kaba itriem ban hap ha ka jingbitar ka jong U Blei. Kylla noh katba ka por ka dang don. Phai noh sha U Trai katba u dang ai ka lad, katba u dang khroh ïa phi, katba u dang kren ïa phi, katba u dang ai lad. Phai noh. Ka Baibl ka ong kumne. Lada ngi pule ruh shithi sha ki Hebru, kane ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 29 ka ong, namar U Blei jong ngi u long ka ding kaba bam duh noh. Ba U Blei jong ngi u long U Blei uba long kata ka ding kaba bam duh noh. Lada phi la mad ïa ka jingbha ka jong u, shisha u long uba bha palat. Lada phi la mad ïa ka jingbitar ka jong u, ka long ka ding kaba bam duh noh. Te dei nangta, lada phi la ïohi ïa u briew uba jemnud, wat ju shim kabu ïa u. Don ki briew ki kheiñ, ki ong, la ïohi u uba jemnud, leh katba mon, kin pyndom katba mon, kin shoh, kin dat, kin bully, mo, kumba ong ka ktien phareng, kin pynshrai, kin pyndom katba mon. Hynrei lada phi la ïohi pat ïa ka jingbitar jong uba jemnud, em, phin da itieng tad. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, wat ju kheiñ sting. Namar U Blei jong ngi u dei uba jemnud palat, u dei uba dap da ka jingïeit palat. Hynrei da la lap pat ka jingbitar ka jong U Blei, u long kum ka ding kaba bam duh, bad ka long kaba itriem ban hap ha ka kti ka jong U Blei uba im, ong ka ktien jong U Blei. Te kane ka sngi nga sngew U Blei u ai ha ngi kane ka jingmaham. Ba lada phi la ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, shim khia ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi don leh aïu hangne ha pyrthei? Phi don leh aïu hangne ha pyrthei? Nga kwah ban kylli kata ka jingkylli. Hato phi don ban shakri ïa lade, ban pynsngewbha ïa lade? Lada phi pynsngewbha ïa lade, mano ban siew tulop pat ïa phi? Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi im na bynta ïa lade, ym don ba ai mano mano ho ïa phi. Phi hap ban siew hi ïa lade. Phin siew katno ïa lade? Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi dang pynsngewbha ïa lade bad kane ka pyrthei, phin ym ïoh ei ei ruh em, hynrei tang kata ka jingduhnong kaba khraw. Hynrei lada phi shakri ïa U Blei, phin ïoh ïa ka nong na U Blei. Te lada phi don ha kane ka pyrthei, wat pynlut kai ïa ka por ka jong phi na ka bynta ïa lade, na bynta kiwei. Pynlut ïa ka por ka jong phi ha U Trai. Pynlut ïa ka por ka jong phi ha U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kata ka jingtrei minot jong phi kam ju long lehnohei ha khmat jong U Blei. Ka shithi banyngkong ki Korinth ka lynnong ba 15 ka dkhot 58 ka ong, ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaineh skhem, ki bym kynriah noh, bad kiba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam ka jong U Blei. Namar kata ka jingtrei minot ka jong phi kan ym long lehnohei ha khmat jong u keiñ. Bad kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, mynta lada phi la shakri ïa U Blei, ka jingshakri ka jong phi ïa U Blei kan ym long lehnohei. Ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Lada don pdeng jong phi kane ka por kaba mynta, phi ong ngam pat pdiang ïa U Jisu, shim ïa kane ka lad. Kane dei ka kabu kaba khraw eh ïa phi. Ka por kam pat kut, ka por ka dang biang eh ïa phi. U Blei u nang ai lad ïa phi ba phin phai, phin kylla ïa kaba phin pdiang ïa u kum u nongpynim jong phi. Pdiang noh, balei phin pynlut kai ïa ka por jong phi? Balei phin pynlut kai kat ïa kane ka lad? Balei phin pynsep ei kai kat ïa kane ka kabu kaba U Blei u ai ïa phi? 120 snem U Blei u ai ha ka por ka jong u Noah, hynrei ka kut noh. Ba U Blei u da pynjot shisha, ba ka por ka la jan kut te. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym kheiñ sting. Pdiang ïa U Trai, rah ïa ka kti ka jong phi ha kane ka por. Ngin ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. Ong Trai Jisu, nga donkam ïa me Trai. Nga tip ba nga long u nongpop uba khraw, uban jot noh ha kane ka pop. Nga hap ban siew bainong da ka jingïap. Hynrei Trai, ha kane ka sngi, me long me u nongpynim jong nga. Wan hapoh dohnud jong nga. Nga pdiang ïa me kum U Trai, u nongpynim, u nongsiewspah. Nga la rai ba nga la kut jingmut ba ngan bud ïa me Jisu naduh mynta ka sngi. Pdiang ïa nga kumba nga long. Isynei ïa nga Trai, ha ka kyrteng ka jong me U Jisu. Amen. Amen. Lada phi la ong ïa kane ka jingduwai, U Trai u pdiang ïa phi. Ka long so simple. Namar kiei kiei baroh la dep pynkhreh lypa, ka dei tang ba phin shu pdiang. Te dei hangta, ka long beit kumba phi leit sha ka jingkhawai, phim donkam ban shet jingshet, la dep pynkhreh lut na dong sha dong. Ka dei ïa phi tang ban shu pdiang ïa kata ka bam ha ka pyrliang ka jong phi. La dep pynkhreh lut. U Trai u la pynkhreh lut na dong sha dong. tang ban shu pdiang ba phin ïoh ban bam ïa kata ka jingbha ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. U Blei u la pynkhreh lypa. Phi la pdiang, naduh mynta ka sngi ka dei ka sngi jong ka jingkhawai, ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingdap kyrhai ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong phi. Tang ba kynmaw ïa kawei ruh, ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh, ki jingpynshoi kin bun ha ka jingim ka jong phi. Te dei tang ïaineh bad U Trai ïa kaba phi lah ban jop kein ïa kita ki jingpynshoi kiba bun. Nga kwah ban duwai kyrpang na ka bynta jong phi kane ka por mynta ruh. Trai, kane ka por nga duwai ba kine ki khun kin bang bad ban pule ka ktien ka jong me kum khyllung ba dang shu kha. In thrang Trai hiar hiar ïa kata kaba sngur, ka dud kaba kynja mynsiem. Trai, kin thrang ïa ka ktien ka jong me, bad da ka ktien ka jong me kin san sha ka jingpynim. Bad Trai, men long me ka bor, men long me ka jingpynshlur ïa ki, ko Trai, U Mynsiem jong me un wan jur ha ki. Ba kin ïaid Trai hapdeng ki jingeh, ki er langthari, ki eriong kin wan, ki jingatphyllung kin wan ha ka jingim jong ki, ki jingpynshoi kin wan, ki jingïaleh kin wan. Hynrei Trai, kin ïeng haduh kaba kut, namar ka ktien ka jong me ka ong, A Blei, tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut kita kin ïoh lait im. Nga da duwai men ai bor ïa ki, ko Trai, kin ïeng haduh kaba kut, A Blei. Ba kin ïeng kum u Noah hapdeng ki jingeh, ki jingshah kren beiñ, ki jingshah leh beiñ, ka jingshah kaba har rukom, hynrei u la ïaineh. Ba nga ngeit, ko Trai, ba kine ki khun jong me ki bud ïa me, ko Trai. Haleluia. Ki sngewthuh ïa kane kawei ba ki bah ïa ka diengphna. Ba Trai Jisu, haba me la bah ïa ka diengphna, ka don ka jingshah kren beiñ, A Blei. Ka don ka jingshah bynthiew ba me bah ïa ka diengphna. Ba kine ki khun jong me, ko Trai, kan long kumjuh haba ki bah ïa ka diengphna ka jong me, Trai. Haba ki shim ïa kane ka lyngkor ban bud ïa me, kan don ka jingshah kren beiñ, ka jingshah ban beiñ, kan don, ko Kynrad Trai, kita ki jingshah leh kiba har rukom ka jingim, hynrei kin ïeng haduh kaba kut, kumba me la ïeng ha kaba kut, Trai. Nga duwai kyrkhu ïa kine ki khun jong me, men kyrkhu noh da kaba kyrkhu, ba kin long ka daw jingkyrkhu kaba bun ïa ka hima ka jong me. Ha ka kyrteng Jisu nga duwai, nga ainguh, amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi. To ai ba phin long kiba ïeng skhem haduh kaba kut. Nang wan shane ka office ka jong ngi, ngi don hangne naduh sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew, ngi don hangne ban ai shuh shuh ïa phi ka ktien ka jong U Blei, ban ïasyllok bad phi, ban shakri ïa phi lyngba ka ktien bad lyngba ka jingduwai. Phin nang san shuh shuh ha U Trai, U Trai un pyndonkam ïa phi kum u shipai uba shlur jong u. Don pdeng jong phi, phi pang phi shitom, phi donkam ïa ki jingduwai, phi lah ban phone ruh ha kine ki number phi ïohi ha kane ka screen ka jong phi. U Blei ka jingsuk un nang kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat, khublei shibun. Amen.